Kanigiri ke All India Radio Shillong ka khubor ban pulia phi da imeri nongti walang. Kini kilong kimat ki bakongsan jong ka khubor mata kastem. Lum ka tanat garap karyang ya kipat ba man pansai halor ka jingsha pendun kambiang ya kidawai sbo ha ki jakarem. Rai ke Australia India Education Council ban nang penklan sho e ka jing trelang ha pedeng kini ki artli kiri ha kaliang ka pulia puthi ba ka sengkam sengjam. Kameghalaya bat ka Assam kin sedang ekren biang menpenbet yau put usam barang sa ha hendru telikitan. Ki khubor ki babnya. Katna jo garap karyang ka sorga Meghalaya menmin ka si kala lum ya ka jilang jo ki pat nong rep na ka bentaban pensyai pensotho halor ka jing sya biang man penen kam ya ki dawai sebo kum ka yuria bat ki we khnang ba ki nong rep kin penen kam ha ki jakar rep habathong ya ki jhor ku muphan uso saw u kubi bat kibe ya kani ga jilang la penlong hamaran mau ka then harum smith ha ka bala wan mane dan nang do menteri rek paryang ba bante dor lingdo lembat kibe ki MLA bat ki officer na lor jong ki pat nyong rem ha kani ka sni na kaliang jong menteri ka rek paryang wala penbena sya ki pat ba ha ka bai dei ka office order ka bala penmi ha ka khendai tri unai lar ar hajar ar puar kum kala men pelat biang ya ki dawai sbo na ka benta ka jing dan kam jong ki nong rem ulo ong ba ka sarkar lem ba ka tanat jong ka rek paryang kala le stom man ai lad ki nong rep ban penen kam ki dawai namar ki dang don ki jaka rep ki ba 4 la ban le ya ka organic farming marmar ulo bandap ba ka jingkhang jong sarkar ba rem ne usnem ar hajar khasaw ban penen kam ya kini ki dawai sbo ha kala bu jing e shisha ki pat nong rep ha kani ke jela ha ka jo por uni menteri ulo ong ba ka jing penseluruhan penkelai ki jaka rep sha ka organic farming kan nang ya chaprang kham tam e man penen kam de kisbo mariang ha ki jaka rep ki bala bit la biang ka khendau Menteri Ketenaga Pulia Puthi ke Sarkar India Dharmendra Pradhan ula penyat lang ya ka jingelang jong ka Australia India Education Council ringkat u Jason Clare ubade Menteri Ketenaga Pulia Puthi jong ka Australia Kajian lang lalong menhin kasngi ha Western Sydney University ha ka ba ki jing yakran ki lalong ki basai so la shim ya ka rai ban nang penklan shu e jing trelang pedeng ke India ba Australia ha ka Pulia Puthi ka jing hi pentipet ha ka tre ke kta bat ru ha ka sengkam la jong Dharmendra Pradhan ula khot la wer ki school ba ka Australia ban play ki jing ai jing hi ka he India bar ha ka jo ka por ban trelang ba ki jaka ai jing hi kai ki bala don pa hari India Menteri ki kambari ke Sarkar India Dr. S.J. Shankar ula play ke durmat jong Mahatma Gandhi ha Asankyon ha Paraguay ha ka kerwa khubor jong Dr. S.J. Shankar ula ai ke jingero e ka rai jong ka municipal ha ka te riban bu e ka durmat jong Mahatma Gandhi ha ka pung ka pong nam jong ka te kanong ba ulo ongru ba ka ni ka de ka khubor ka bathau ye ka jing snok tilang ha ka thma covid ka bajur Dr. S.J. Shankar ula le jungoru ya ka Casa de la Independencia ka ba pong nam ha ka ba ka Paraguay ka sedang ka jing hi la lut na ka te ka jaka arspa snem menchua ka Sarkar India kala pli ya ka Rashtriya Puraskar Portal banwan ra ya ki jing ai khusnam jo ki tanat trekam ba pher jo ka sarkar ha ka wei kerinsan la le e ka ni ban pentikna ba ka trek ta kan long ha ka basai ka kerwa bala penmi da ka tanat ki kampo yeng sarkar India ka ong ba ka ni kerinsan kan plila dia baro ki nong snong ni ki sing ban pha ki kerteng jo ki breu ni ki kan hon ki ba ki sngobe pan yo e ki khusnam pher ba ka sarkar ka jo ai nakapor shakapor ha Meghalaya ringut ki breu ki le thamma yo khnyang jingpang corona min kasngi bat khanyong ki wei pat ki lalat nyok khnyang jingpang ka jala ka don lai spa lai phundai tali ki active cases munta ha ko wei pat ka liang ka India ka ladap IT ka palat arspa shipho klur tali beneda na ka COVID-19 katanat ka bakhmi ka ko kya jong sarkar India ka pentim ba min kasngi la IT ka palat lai pusan lak tali ha ka lingkari India Shushu ko khubor ke thuru bakhandai hajar sanspa life wing ki brio ki layo thamai khnyang jingpang corona min kasngi ha ki benta ki ba pher jong kari kharwei hajar news pa arphun reumur ki pan ki lalat nau khnyang jingpang min kasngi kani ko khubor ko wan chipina ko All India Radio Shillong
Menteri Rang Bajong ke Meghalaya ba Menteri Rang Bajong ke Assam kila sedang biang yang jing keren hak bentar ke baar banyak penbet nyo ye jing ya uput usam ha pedeng kini ki artli ki jela ki berang sa han dru tli ki than baro artli ki jela kila shime ke rai ban thawi ki regional committee ki ban lam khamat da ki menteri sarkar khnang bagi nyo lum ya ki kinhun ki ba pher banyak keren sani bha halor ke ni ke kam ka ban kan thopru ye ki nong song snong jong ki te ki hindru tli ki jaka ba ka ja put kata Halang pi blok 1 bat 2 Khanduli Psiar Hanangwa Mautamur Bordwar bat Hadesh Dumria Hakawai pat ke khubor bontli ki seng ke pan pal ke jing persa Shillong bat kila dawa ban pendam no ya ke jing kot penbet put ka balale kham haswa Kaseng BJP jeng ke Meghalaya ka khamirin ti ya ke jing wan phai jeng Vice President Kaseng Bernard N Marak banyak kon haka jingjit nong mikma tamasya ke yeng darbar tauan jeng ke jela ke ban long husnem arhajar arpulai na South Tura constituency andala khot ki jing syak mudoi jeng uwei ni kinu lam ramba ka BJP uba AL hek sni uplay ule thu ba Bernard N Marak onye kon haka election husnem arhajar arpulai naga constituency ba mikmat mentaro menteri ramba Konrad Sangma anda ka yeng bishar kaladap ay ya ka rai jong ka makoduma jeng Mentara BJP irang abe ke rai jong ka ying bishar hashwa bakan shimrai halor ne ka kertong banyakun na South Tura constituency. The National People's Party NPP min ka singi ka penlongi ka jingelang jong ka Sau Maukayau Block Committee ha madan khmut wasian ha Maukayau. Menteri rang ba Konrad ki sangma ubadai ru presiden jong ka NPP uladan lang ha ka te ka jingelang. Ha ketika jingkendo lapan benaru ika kerteng jong I habahun dekar banyakun na ka tiket NPP na Sau Maukayau constituency. Ukon nak kisang mah ka jingkren jong ulai thuru ba ka sarkar kaladap mang pisa bantri pen bhai ki surakshonong ha Maukayau. The National Highways Infrastructure Development Corporation Limited NHIDCL kalakot ya request for proposal RFP na ki reshimet ne ki kenhon ki bede bagashna surok bantri pen bhai ka surok nongston rambrai kershai hadu upot jong ka jela Meghalaya bat Assam ka jingtre kan nong palat ya ka laipau kilometer ka jingchong jong ka surok bat ka baha apo jong ka SARDP NE ka benta ka baningkong Ketika projek kasyong dor kumbasis pa san pusan poin san saw klur tingka bat hapan pendep ka kam hapo ka arpsaw benai laban pen kenob yang hangni ba surok Shillong umyam ru ka don na preng ka jing isang sot ba ka dei ru ka weni ki surok bam ju yo shong than namar ba ka dei ka surok ka bakong santam jong kani ka jela Hakawai ni ka jing ja ki basmusi we ubri ulayap na ka jing sha tiet perthat ha golfling Shillong ka badai ka we ni ki jaka ba pau nam na ka bantagi na wan jungok kai perthei ka khubor pulit ke tho balai ngot ki bri ka sha tiet da ka leli ru perthat bat yap ler ha golfling lapan kit ya bro ai ngot civil hospital Shillong hande we na preng jong ki uba kerteng udinesh nonglang lai phnyu sem kerta uba shong masa maulai unjir ula khlat no hashwawan poi sha hospital ki pulit ki thu ba kita ki langut ki lelet ile kai football ha golfling men skible bat lawan lak kan sanu stop uba jor ringkat ba kaleli bat ka jingtir perthan ka Shillong Cherry Blossom Festival ka baju penong manlau snam hanong ba Shillong kala yo jing job ha ki lightly ki thup jong ka jing ai khusnam ka bala tip kum ka Wow Awards Asia Arhajar Arpuar kabla long Hajiyo World Convention Center Mumbai haka kat kendai bat arpau tarik mata ubenai ka Wow Awards Asia kadika waini ki khusnam ba pau nam haka perthei kentu hado ba Asia bat Middle East ki khusnam ki ba ka Shillong Cherry Blossom Festival kala shat pun kop kilong ka Festival of the Year Art and Culture Lifestyle Gold Best Tourism Event Gold but ka Concert of the Year Silver Kaladan ka jing kino lang jing ki bri ki rapendep ya ki jing pulien na IIM Shillong ni ka IIM Shillong alumni ya ka bala penlong ars ngi lenter ka tah ka arpho ba ka arpho iterik unai lar
Ka program kala long ka bajab ha ka baki nong puli ki bala pas ha ki thop ki ba pher ki le kin do lang haju ban kan mau ki por ki ba kamen jong ki menchua kum ki samla puli ka IIM Shillong bara ka jo ka por ban penne e ka jinge long paralok shi jing im ka IIM Shillong alumni committee ka ai khobli sngomu e professor DP Goyal director ka IIM ubala aila de ki ban penlong ya ka te ka jinge kin do lang bat ubala kershan met ban mensim ban penti kena ya ka jing job jong ka program Katu gani ka khubor kelakon bat kelawan shpina ka All India Radio Shillong. Semua bahaban apat mentah saya ke program ka banpot.